Jong ka Meghalaya. Te ïai seh ban pynkhlur lyngba ki program bad ki mission kiba Kaba la ai ka shisha ïa ki nongrep jong ngi, ban ïa ïoh ïa u nongrep jong ngi. Pynbiang ïa ka jingshalan wanrep bad buh kyrdan ïa ka jylla kum ka shlem jong ka jingshalan wanrep. Ka jingshalan wanrep ka jylla Meghalaya, ka MGNREGS,